Daka jing angnut ban ai ka jing sakri ka babhatam syaki paiba khamtam nak menta kilong ying baduk kibadon hapo ka snong umsaw nong kharai hari boy district bakin lait nak jing syada ki skan perjong badru ban lait nak jing pang malaria nakaliang ka kunhun jongka new trap youth council HYC umsaw nong kharai unit menta ka sngi kalala ban sam paiba hadu saupu tili ki musari chekilong ying baduk kate ka snong kibadon hapo umsaw nong kharai yakane ka jingsam yaki musari la pelong hapo ing dorbar jongka snong umsaw nong kharai hakaban nalor kite kilong ying baduk la sakhiru daka jing don lang urang ba snong ba Angelus Sun kinoy lam ka HYC bakuntup yo samla mission tron vice president ka HYC nompo circle usamla lam kerdan sungo usamla ban khongdub kibar kuntup yakinong lam ka nompo circle bakuntup ru ikiwe kinong lam jongka seng yaka jing elang la penyat pat do usamla Tony Shela president ka HYC umsaw nong kharai unit tim akan ika dibuat jengi kibun ke dengan orang malaria dan tenggi nongkendong naga health di orang ilayo ai musri ban sam unta terker ban wit dawai kedai tek don kiba bundon berasi kumpong poilut joki cek musri bon ki nongkendong kisutia tu kiok pang malaria kiok pang tu terter haga jingduk kemot poi saka poi bagi gino kibayo tu jipang kilapan du no ilayo jingduk dan rai kene ke ai jeng di kisek aso menong bakade ke jingku yang senang tinggi ban ngengit ba lingba ke tristom ke jumpi po jingelam ke nampo circle ba komisi circle patkanika unit ng usano khajungi ngengit ba la ru ban trisha ke welu kiner dati ke ba bon ku ke jumpi nang ba penla penyada ya ke breu ke ba mla thiet kum yakini ki musri ba utar ter nam ta penyo tingga nam ada cepat dia sorry sepi awal hau tak pipai ke dur kemat reu gelong di barit ki ba untuk jim toy rei kador ki kebatan rei kum ki ustad ki ong ba health is well ka jingko jikia ka dai ka spa ba apa beton ki jikia ka mut ba pila rei kam ki jam pila wan le kinu kam apa beton ki met ko jikia ka mut ba borok kam ki jam ki long ki ba le no te pendon kam hok ke ba kini ki samla national new ki ba yo kene bani ya samlang kumne wala dai dai bari dan dai kadai ka jing sedang ka ba ki klashim kum kino yalam apo snong kumno ban kiu yo snong thau bani da tam to ki pang maria ko sekai ni por singi ki ba war ki toru jinjar ban penjam yo ki kalau kata ngada pau ka jing sungu ya presiden yung film kom sa ka unit ban ipik member ba pila sim kia ban ya sim kene ka senjam rong ban sam musri wala ngigin po sakil imla andre pi kung ka unit hi pila simi kli badia samlang ban yapai ki longying ki baduk tam ki ba dan kam ka jingira pati ane posnong